Changkno badan buram ni ai kublai ke pang nakaliang ke chungiru ke belajit yang nanti napo khatsau meliam constituency ni penpau ni kata ke jing sungu pelayo ikani ka shuki mo CM ngit kem baga de ke jingjit ni kong ke ublai bala ibet ipi namang ila itu ipi aga tasnem bang ya trail kat lang ka kam pilong ubri obat tebet mo badani ke jing nang ke jing start ke jing tip pilong ubri obu i jingai ba pilong ru ta bangila ban shanya banget scam ba pindang ashu mo ke jing shanya ka bedai ba council khamtam ka bangidon ha ka ni ka jaka ka daw ba ka dawsan ka bangin ka kadon ka jing dai bo pat ba ka bangi haban ai ka jing shakri ka ba hok ka ba shisha ha plan chunki banget scam pilong briuru ba shapting ni kong yublai ba habang idon ka jing stang jo ka jing shapting yublai ka mut ka don ka jing stang ka jing stang jo ka jing start mo banget scam bang ublai nang yalam lenti pi nang ai kata ka divine wisdom dan ni kata ka ba palat shake kam dei ka shuki ka ba suk deka ek ka shuki ka ba kya thau hadu kata ta nama ka responsibility ka long ka ba kya hande hapren kum kata ngets scam ba kum bo ublai la jet ipi wondong CM agani ka council pat kum ju nam ta kari ba ka jat ban riu pin ai ka ji shakri ka ba bhana ka ba bhatam ka ban penhun mo da ka ji isne ka jong blai ban penhun ya kari ba ka jat ban riu ba di khamtam ya kita ki longyeng ki longsem ki badon shisha ka jing kerdu ki bala mo ki bala ki badon kita ka jing angnut panondra ban i ka jing kala ha ka jat ban riu ka jing ngets scam panang ni kum mo ha ka jing jit ki phi kum CM bat inget bangin ra ban ya trailang ban poisha ta ka thong ban kentir kini ka jat ban riu ka jingi ba ngets scam ba baro nangi mo ka kum tien ko ong ba ka jing tieng ka don kam baro nangi bangin don ka jing shap tieng ublai mo ba ki baro ki ban ha ka perthai ba ha ka khandau in yu i bangin tieng in shap tieng burom bi kata ka jing crowbor mo ka pa taun nong jit ujungi urlong nong bu nong thau jingi ba kli tam e bangin ai hok ya ta ka kam ka jingi shikipat ba ki jingi ki badon ya kata ka jing khmi inti ki ai kani ka shuki ka deban ai ki ka jing shakri ka ba hok ba ka ban penla pat ban kentiu ya ki na ha ki por ba ki si ba khamtam e ka jing shanya ba ki pat ba jingi kindang sa shi sin pat kindang la ban ai shu kata ka jing shanya mo da ka bangi ni trek i khampa ya ka kam mo le se ki snem ki bala dap no bon ngila feel hade nganget nang ni shakmat ngin la ban kentiu moi kita ki expectation dan ni kata ka jing khmi linting ngila ban ya kendu ha ki long yeng ki long sem chokari ba ka jat ban dia ko be shipon